te hakene kapor kabamenta nganwan ra shpi ka khubor shaphang kene kijingpan baptis shibun ba kibadon kam ya kene kijingpan baptis ngalaban ong unu ubalalong kristan udon kam kene kijingpan baptis bat kene kijingpan baptis ngalaban ong kadon kijing diskos kadon kijing tainia hakene kaperthei bat khamtam hakibange lakidon hakinu kikenhun bat hakene kapor kabamenta ngamde bangan wanra ikban pensngu pernyam lani ban penrem yanu ring skwa ikban wanra shaphang kene kijingpan baptis mar shibun ba kibru kidon kam ye kene kijingpan baptis bat shibun ba pat ki penrem kidon kibaong kene kijingpan baptis ka khamla naka liang ka balang kijungi ka khamla naka liang jung ka kenhun kijungi ya kene kijingpan baptis bat hakene kapor kabamta ngskwa ikbanethu ngadei napo kabalang presbyterian bat yanga lapan san hakene ka balang presbyterian bat hakene ka nyam presbyterian bat hoj ngala kaban ong bahabe yadei bat ka kenhun kijungi ngishu pendei bat ngishu pengam ka keti bat unong pen baptis khamtam pengam ka keti kijungu ha unu kanjakhiu belak pen up lupa bat sependei utau unong pen baptis unong sya pen baptis bat ka kerteng kijung mensim bakhuj ha ka kerteng kijung ukun bat ka kerteng kijung ukupapan lala ka ban pen baptis ya uta ubedon kam kijung pen baptis bat ka ka benta ka banga kwa ka ban wanra halur kene ka benta khamtam nga wanra para banget kijungi syapang kani kebenta bat khamtam haka kenhun jong kabalang presbyterian kijungi shibun ba kihap apedeng kijing syap penshoy bat shibun ba kihap apedeng kata kijing tainia kumbang la depi kabanong namar hoy kidon bun ba kiwei pat kikenhun kebaong ba kijing pen baptis jong kabalang presbyterian kam da itanat ba namar ba kumbang la depi kabanethu da ka bashupan ngam ka kti ha unu kanjakhiu bat henrei habanga phai ikiwe kikenhun hoj kadei ka bapha pala bakishim ya ka bentai ka yu anis pen baptis yu jisu hapo kawa uda pengam yu jisu bat lala ek pen baptis yu jisu da ka bashupan ngam hoj ki don shubun ba kikenhun ki babut ya kene ka benta ya ka yu anis pen baptis yu prai jungi Jesus Christ kani ketika lenti ke bapha ngalaban ong henrei habia dei bat kani ke balang ke jungipan don shibun ba ki baong ba ke jingpen baptis jong ke kenhun jong ke balang presbyterian kam da itanat namar ba kipendei da ke bashupen ngam de kti kumbang ala dai ke ban ong henrei ke benta ke bangskwa ke ban wanra om ban penper yanu lani ban pensngusi yanu ring skwa ek ban wanra shaphang kejing yadei jong ka balang kejungi ba kejing penyat balang kejungi ba thakajing le jong ka balang kejungi pan nisim ba kine ki kite kitak ki ban pau shabar ya ka bangila le ban gila kta ba thanrei ka por ka bakrau pan kade kine ki lai ha uwei ublei balala ban pen baptis ki ba ye kani phila ban syam niki kam ki apostol na kalenong ka bapra kadkhot ka basaw hakijing lek yalap kajung petros bat uyu anis namar shibun ba kibriu kibdon kam ye kata kajing yarap namar shibun ba kibanget kibala thau thmai bat kadon kam yiki ban pen baptis longbo petros bat uyu anis hakijing pun palat kita kiriungai bat khamtam kibala phaino na kalenti ka baboman ka jongki bat loong ba petros ula pendoptis siki da ka bashupendei bat da ka bashukta da kata ka kti ka jongu na kikli ka jongki bat lala ban penkia bat lala ru bo mensim ujung blai ula don haki bat lala ru ikaban pendoptis ya kini kisakri ka jongu blai la thau thmai hakalenti bat yakani phila ban syam kumangala de ka ban thu
kam ke pastol kalanong ke bapra kadukot ke basau bo Petros pat uyu anis kila shule dakane ke benta namar shibun ba ki bangai ki bakwa ke ban pen baptis bat ngensim ujung ubleiru ulawan ke ban rung halor chungki namar batla thau thmai bat kilala ke ban pen baptis kane ke shulong tang ke bang skwa ke ban wanra langidon kinu ki kanhun langidon hakanu ki penyai kalong ke babha omdei bangin omdei bangin ya tainia bakata ka khamla kata ka khamla henrei langidon hakanu ngin ya katkum ya ka bakabalang lani ka kanhun jumnu kashim katkum ka dustur katkum ke penyai balang bat katkum ke jingle ke jungki te hakani ka por ka bamata ngashkwa ikban wanra ikani ke pen baptis namar khandiat ngaphai ik shakri bat khamtam ikikan hun ki jongi kum ki presbyterian kaningam keren yan uno ring skwa ikban keren ik shakri ki jongi bunba ki bru ki batlot ki bahpo kabalang presbyterian don bunba ting ki habno namar shibunba ki baong ba kan ki pen baptis ka khamla jongi ka khamla jong kita kaning skwa ikaban wanra skitu ki kenhun ki jongi ba omdei bang ngin long ki bru ki batlon ladang idon kanu ka kenhun ro ngin long klan ladang idon kinu ki benta ba kanu ka nyam ya ka bang iladon omdei bang ngin kanria ya ka henre ngin long scam ba ngin yaine hakata ikabala bu yangi hakane ka perthei te hakane ka por ka bamta ngamshim ladon shibun ka banta ri tangkini ki kantin ka bakhandiat ublei na kamta ka burom ka jong amen.